Kaburam bat kajingya ro baro kanlong siya utray ublay unang panemu jongi. Yaingo beng ublay sa sisin pat nagabentakan ni kapor kaulay hangi. Kabaula plelat ru yangi bangin yo ban mani ban yaro lang ban syakri yu. Lang ba kijing ruay kijing mani jing yaro bat kumjo ru ban pen syakori kaktin kajong. Ay kublay pi baro haka kerteng kajong Jesus Christ. Haka ni kapor ngin yo ban ruay ya kani kajing ruay. Kabau blay ula ay haka donot jongi pastor jongi Reverend Dr. E.R. Tongper kajing ruay kabayat ho siapang kata kajing ong jong ublay kajonga katma ong utray but halor jong kani kajing ruay ngakot lang ingi baro bangin yasnok tilang ban mani yutray ban yaro ya kakerteng kajong baka day kajing duay jong aru baka kubor kabangin yo sngaw lengba jong i pastor hi kakubor siapang uta ublay ubayale yakitma ha kajing imjongi kanlong kajing kerku yangi iway payway kibapan siya shkorya ka to ublay un kerku yakani kapor jing mani jing yaro jongi ngin ruay yakani kajing ruay hakaktin pareng at kumjo ru hakaktin kasi. The battle is mine, says the Lord, marching on to victory. The battle is mine, says the Lord, marching on to victory. The battle is mine, says the Lord, marching on to victory. The battle is mine, says the Lord, marching on to victory. We are marching in the name of the Lord, marching on to victory. We are marching in the name of the Lord, marching on to victory. Kajonga katma ong utray Kajonga katma ong utray Niya siya prangda jingjong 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 Niya siya prang hakirteng utray Niya siya prangda jingjong Niya siya prang hakirteng utray Niya siya prangda jingjong Niya siya prang oh niya siya prang hakirteng utray Niya siya prangda jingjong Niya siya prang hakirteng utray Niya siya prangda jingjong Niya siya prangda jingjong oh niya siya prangda jingjong Shisha trying in ya siya prang Daka jingjob ka ba mimi ayangi Namar bangi don ya mi ublay ubayale yakitma nagabenta jongi Ngidon ya mi ublay ban jeng hakmat jongi Ban lej hashwa jongi Ban yale yakitma try ki bangi kendo man kasngi Ban ngi ay ngo ru ya mi yakakular ka ba mimi ayangi Atray jisu bahaka kerteng ka jome Ngi yo yaka jingjob Haka kerteng ka jome Ngin ya syakmat syaprang Daka jingjob Bat ni ay kaburam ka jingo yame nakabenta ka ni ka jing so scam Kaba mi ay ngi kumupay lang jome Ay baka doonot ka jangi try kan sngaw shlur ban ya syaprang Haoy wat hapdeng ki jing bam sngaw tikna juga ni ka jingim Anday bingin sngaw to mamilong ublay ban lej hashwa jangi Ublay ba ong ingi ka tma kamday ka jong pi henday ka jonga Bakani ka kular ka jome kadang yay ne hado menta I ay lut atray jisu kaburam ka jingo yame ublay Ba pediang ye kijing duai kijing mani kijing ero jungi ba berjuwa ber kijing duai jungi Menta ba shiduk bom ju kudru Amen.
aingo yo blay ubla don ringkat lembat ngi hado kanika klemat mentah stang kendet sengingin penkut yaki kendai terliki benai jong kanika snem arhajar arpaway hoy ngilayat lenti lengba ki jing ki babon ba daga jing wan jong kanika klam covid kat kendai mereka kesang ti utrai kam ju eno ayagi bangi kermen ru bakini ki lai benai ki badang sah jong kanika snem nginyo ya ka jing don rakat utrai lembat ni wada preng ki tma ki bakan jaman sim ka bangi dei bani kendo haka jing em jongi Andrei ni tips kem bagi syakri yau blay ubayale ya ka tma naka benta jongi ai ku blay ya pi paro haka kerteng Jisu balong ka nongrim jong ka jing kermen jongi ka jing kermen ya ka jing job hapreng kita kitma ki bakan jaman sim ki bangyale man lakas ngi haka jing em jongi idwai bo blay un kerku biang yangi da ka jing slok naka ktien jong haka ni kapor ngin pelet jumut haka tim syapang ublay ubayale yakatma na kabenta jongi apan syong nongrim yakane haka kitab kabaar ki chronicle kalanong kabaar po kadakot kabakatsan ar ki chronicle kalanong kabaar po kadakot kabakatsan tungin pensyashkor yakitu ki benta ki badon ha kanikar khot kabakatsan kabau blay Ukraine yaus em Jehoshaphat dagabau ong wat syakte lamni wat kawet ya uniu patba babon namar katma gamlong ka jongpi henry ka jong ublay ubayale yakatma na kabenta jongi palat ar post nem mencuat ka ministry jong ka despro kala peni ya ka got ka bangala tho ka bayadai bat kani ka bentahi ka bangin ya slok hagani ka por ya ka bala ai kerteng ru katma kamlong ka jongpi henry kalong ka jong ublay pat kani ka jing puson hakani ka kot kadai kabami na ka jing aiman sim jong syakri jong try obala syong tat bat lau try hakata ka hima bom jukon Reverend Dr. H.M. Raptap syakri try obala sandur ya ka jing im jonga haki saus nem bangadon haka jing pule theology hasora obla sandur ya ke jemut ciperkat jonga ha ki jing shisha jonga ketin ke jong blay day haka snem syajar kendai spa kendai po kendai haka por bakanega ministry jonga tespro kadap shipo snem Pastor Raptap Irawan
ban ai ya ka kubor ha ka convocation ka ba shipo jong ka despro ha ka yemane jong ka Church of God yong pia juai bat ira ai ya ka jingasulok na ka ne ka benta ken ka banglajit ya ka jing puson ha ka ne ka por bat de kata ka bala penki ya ka mensim jonga ban tho syapang kani kala nong hi baro kawe kala nong ka ba arpo jong ka kitab Chronicle ka ba ar ka ba ya tho yangi syapang ka jing Shem jong sim Jehoshaphat habaki wan ki kubor bakita kinong Amon kinong Moab kiba syong haulom sir kilawan banyalet mayu bat ikipai lang jong kahima Juda hagabakum kata kapor usim Jehoshaphat ulapai syong try ringkat bat kipai lang baro ringkat badu badai hagabakum kata kapor Blay ay yaka kubor Yosim Jehoshaphat baka deka kubor nakamenta jongiru haduk mentah baka tma kamday ka jongpi Henry kaday ka jong ublay ken ki kitab Chronicle na makidon arteli kinay ki kitab kibadon hakatop kamangikot katop jong ki jingto history lani ki kitab history historical books jong ka testament kabarim but hakini ki artli ki kitab ya kebala tip dakataka kerteng Chronicle Pagkataka kerteng ka tau ya ka jingut ka kitab jong ki jingto syapang ki jingjia jong kita kipor bat kini ki artli ki kitab ya tho iki jingjia haka por jong ka jingsen shars kataka monarki ha Israel bat ha Juda kaya tho yang yaki jing job baki jing sha job jong kis ha kita kipor bat ha kanika benta kabang lajit ban pusot naganika kitab kabaar ki Chronicle naganika lanong kabaar po ni puli syapang kajing kendo jong usim Jehoshaphat yaka kep kaba juat haka jim jong u bat kahima baro kawe upai ba babon ubakaktin ublay kaong katau yo to pai ba bawan ye letma yo Jehoshaphat kita kinong Amon kinong Moab pakinong Seir katakamot kibasyong haulom Seir lawan ba ye letma bat Jehoshaphat kenda puli kanikalan nong penshem au Jehoshaphat bagi pailang jong blay kidon nakataka kim kai balapan syakting yaki shikadaye hakabakum kataka por kamanok mensim kamanok jingkermen wan kasurno blay wat syakting namar katma kamday ka jong pi mereka day ka jong utray bandalong gabala prabangay pinyo ban puli kanika kot namar la tho benia ba ya kanika lanong barok kawe ya menta ka don stang kendiat teliki kopi haka office jong ka ministry jong bat shen ngin penmi biang ya kanika kot
wat hadin ba shibon ki pailang ublay kalayo ban pule kidang don bon ki wei patru ki bakwa ban pule kum tangi kwilenti haka edition ka batamai tang ya ka ka baladon menshwa an penibiang Henry in tepru ya kanika kubor kabagi dia keren benta ha ke edition ka batamai jong kanika god habang yong blay uyale ya katma na ka benta jongi kidon lai te liki ki jing shisha kabagi don kam ban sngow tho hakan nongrim jong ka tin ke jong blay kabaning kong ublay uyale yakatma nakabanta jongi namar ngimla ban job yakatma klem mau ngin shajob klem mau ngin kelono klem mau nong shon kin kebe hakamadan tma ya kajim jongi namagata ublay uong yo Jehoshaphat what shifting katma kam day ka jongpi pinamla baniale ya kana katma daga bor ka jongpi hi nganiale mga namarba ublay utip ringkat badu pada gabor ke jong u ki pailang ke jong blay kenyo iken ya ka jingjop prabangai ni kren ho ya katma kabahaka pertei haka takapor katma haka do haka takapor ke jong sim Jehoshaphat hanrei kanega kubor ka khot ini man kesing ya kendo ikitma bakan zaman sim kibawan haka jim jongi kitma kibakan zaman sim haka dur jong ke jing pensyap ting ki jong setan ni ka jim jongi kamtam hakum kini ki por kumenta kitma jong ka jing artatin ke jing do jing kermen ke jing kotla ke jing pang ke jing sitom ke jing kerdo sibon ba kiwei kitma bakan zaman sim kibawan baniale yangi man lakas ngi prabangai nginam job de kabor jongi ngim dai ban sania haga bor jongi langis so klain kanu langis ngo bangila banle ikata katma de kabor jongi lekin poi kipor bakinong amon kinong mawap kinong sir kin pensyapting ikaban sim jongi bat haga bakum kata kapor ngi dai ban sngow tho shai angimla padiale yakatma de kabor jongi nginam yo jing job de kabor jongi henrei ringkat baru try habangi ailat yo try padiale yakatma nakamanta jongi ngin yo i yak jing job ken katma kam dei ka jong pi henrei ka jong blay ken ublay uban yeng haswa jong pi bat kum takalalong hagapor jong Jehoshaphat pila ban mudur habadon ringkat ublay utop pailang hagajing alam jong Jehoshaphat kila tur syakabadan tma dekabayaro ya ublay kabarwayaro ya ublay henrei hagabakum kata kapor ublay pen i kaksanti badi gabor jong hagamadan tma bangi tipha bangi pule ya kan ikalanong kumno bau play upan kelon ya kita kinong shon jong pailang jong play hakata ka madan tma namaga tma ka deka jongu kamdei ka jong pi para bangai hakane ka por ublay wa ban kerku yangi don shibon na pleng jongi kibe osngaw ka kubo menta kibe dang don haka jingeksa ka jingele jong kitma bakan jam sim ke bawan haka jim jong pi I lot yo play bani alam ni ke jim jong pi I lot yo ban yat haswa jong pi
wat shania hagabor ka jongpi unyale ikat mana mar jongpi ndon kinong shon ke bala banyale persyayu ide ban tips kem yekan ikaway bangin yo jingjob tang haba udon ublay rikat pangi katma kamday ka jongpi henry ka jong play ubayale ikatma nakabanta jongi namarba ngimla satya ban yo yaka jingjob klem mau kabanta ka baar pa ublay uyale yakatma nakabanta jongi namar baamdon kano katma kabala ban yeng persya yakabor jongu ini ban syai bhai kata ka jing shisha ndon tma ndon nong shun ndon nong amon nong moab nong sir kibala ban yeng persya yakabor jongu jong tau ngalong ubang along jong ka bible play jongi ubadon ringkat batni bat haba yalam mau ya jim jongi haba ya haswa jongi hakamadan tma kabakan jam sim jongi ngintip ya kene gawe kam don ka weiru ka tma la ka ima ki itrem kanu ble wong wadam shifting yo no pai ba babon wadam shifting ya ka jing kerho jong kini kinong yele tma persya yame ko Jehoshaphat katma kam dei ka jome katma ka ka jonga ong trai namar ndon ka weru katma ndon nong son ke bala ban yeng persya ya ka bor ka jong play jongi play tip pai kata ka jing sisa ong tang bangimla banyale de ka bor jongi henreng isos kem baam don ru ka wei katma ndon kinong shon kibala panile persya akabor ka jong play jongi bat habang iong kumta utaw play ubayale ya katma nakamta jongi upen i ki kamba ki jongu ki kampla jongu ki bakinong yele tha juga protei kindo bor kindo butno la pin puli ya kan ka dong ka arpo pin shem bo play ba yat haswa pailang upelong yi kinong shon jong ki pailang u play long yi kinong shon jong Jehoshaphat bakin yele tma pen ban paramaki habaki mut ban wan yele yaw Jehoshaphat dekat ka bor ka jong play kabala ban pelong ya kinong shon bakin yale paramaki hadu ba ka tin jong blay kaya to yangi kele yale kele ya peniap paramaki bat u Jehoshaphat don kam ban yale ya kata katma namar ba blay yale ya kata katma na kabanta jong don kinong shon kibala ban yang persya ikabor ke jong blay bleu pelengo ya kita kibawan ya letma habaka ksanti ju ka don rekan kumta prabangai hagani ka por tips kem ni gani gawe katma kam dei ka jompi ndai ka dei ka jong trai don ka weiru ka bor ka ba ya letma ka bala ban yeng persya ya ka por ka jong play jongi bar ka banta ka balai pat play bayale ya katma na kabanta jongi ulong ublay ubapan pau syaka pertai baka jingjob kadon hakaliang ka jongu ublay yale ya katma na kabanta jonga jongpi ban pen pau syaka pertai baka jingjob kadon hakaliang ka jomble kani kalong ka jing sisa ka kodor ba kiru start jong ka bible ki ba batai ya kani kalanong ka ba arpo
hakanika kitab kabaar ki chronicle ki yo i hakanika jingshisha kabangi don kan ban so tho shai bahaka bakut ngide ban yo i bo play daka jing job ya kata katma kabau Jehoshaphat yang ban yale ka khobor kalong ka basai kedar baka berthai ke deban yotip nadu kata kapor hadu mentah baka jing job ka don hagaliang ka jomblay kani ka tau baladang idon hagaliang ka jomblay lakat ma ka kraw kanu laki nong shon ki klain kanu hateng pisa marway haga jigile tma ka bakan jam sim handring im don kamban shapting namaru play jong ka jingale tma bakan jam sim ulong play jong ka jing job ka don haga liang jong habagi don ka liang ka jong play ngiyo ka jing job ka bawan no play kam de ka jing job ka jong hi em ka de ka jing job ka bawan no play baka bertai kan yo tip bangi syakri yo play jong ka jing job play bala ban le ki kamba baki kampla ki ban penlengo iki nongshun jong ka jing im jongi baki madan tma kin hap ban sakhi ka jing shisha bau play jong ka bible play ubangi syakri ulong play jong ka jing job haum don ka jing sha job barah bangi don nakaliang ka jong ngidon nakaliang jong ka jing job prabagai don na play jong pi menta kios yo do bor do mensim no mensim do jikermen namar ki bon plakit ma kiba keso dong yapi ya ka jing im shibet ya ki ying kisem bad ki jing shakri jong pi to tip hagani ka por play unyale ya kata ka tma na ka banta jong pi play on pen pau shaka pertai baka jing job ka don hakaliang ka jong ndai hakaliang jong ki nong shon ki jong play en laki kraw kanu kita ki nong shon laki kraw kita kinong yele tma kanu play kam kraw kita baro on peloyingi ki nong job kam kraw bani ki nong job namarba play bayale ikat tma namar jongi ulong play uban penbenas ka partai baka jing job ka don hakaliang ka jongu doblen kerku yangi ya kani ka jing slok hakani ka por ni syakri yo play bayale ya ka tma na ka menta jongi play ba penso tho yangi bangin nam yo ya ka jing job klem ka bor jongu play ba penso tho yangi bam don ka weru ka tma ka bala ban yang persya ya ka bor jongu baru play uban penpau ka partai baga jing job ka don barabor haka liang ka jongu plan ker kuyangi daga nega jing slok nega tin ka jongu naka benta ka buram jong tau play jong ka jing job ai ka jingo baka jing pendon buram tang yangu naduk mentah bat sidok mom cukut hi amen.